Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Commander Shang Pliang way na kinong shna plem balapan mi igi plem khasi ulapan pa wajing song si banyu I beki board district in Pakhang igi dukan na do shipo baji min mi ra khandai lan kabade kapadeng jong kasor shalong ulong ka jingdon gi basong dukan ha kapor min mi kalaya rap igi bawan jong kai perthai ki bawan na sora dauki na mar ki yo ka bam shwamantia ha ki hotel ulong na da khang no igi dukan na do shipo baji min mi ha khandai lan kasor shalong ka salong gum ganong kandong Kom tawla kentuya ke sorkar haba shimrai di benda pusan bha khenang bakanam kta ikiba bella jakpo bad ikiba wan jungo kai perthai lada pikli hakbedi bate balai bagi brio ki shong dukan men kakum ke jing sutho junga kalong ba kidon kam na kumtaban kamai jakpo livelihood jong ki brio kidon lagi jong ki kam kum kanuksa ki noret kidon ke kam kan reper yang kinong sina film kidon ke kam na kumta sina ki film kinong bela kidon lagi ke kam driver taxi kidon lagi ke kam ki notri sarkar lagi ke kam kinunya taxi lagi ke kam ini kiba shong bukan kidon lagi ke kam dan kamai jekpo na kumta kayadi yetiet la kalong kinong di sha la kalong kinong di secret la kalong kinong di gitu ki do la kalong kinong ki badi jingdi kadai nam ta kadau nam ta ka ban kamai jak ko hi ki hap ki ka ban di jingdi ha thandai lat la ban kata hi kadai kadau ba ki yati lani pli gitu kan ka ba baki ki tre la jong jong ka mana buat bam jaga dukan di dukan joki aduk pli dukan arsi bajen arbajem sistem lu buat bam fi ki nong bam ki don ki babun ki brio ki bade ki lokal ro ki don hi ki balik bam kham tam e kalong na mata kini ki nong wan jo kai pathai ki tourist ni pai pada se ki don ki tourist ki balik jo kum shadau ki don ki tourist ki balik jo ya ka sora ki don ki tourist ki balik jo si jente hel bertinta tater ele se halanti la dakim yo bam shur la ki wan khai la dakis haban sa shlong le se la khang gitu kan dan re la kidang pli gitu kan kebut kiyo ban bam yo bandisha ini tu ipi hak por bangi shoot itu film kendai la ye shoot men ting ting ni la dep shooting sibeje abaje nimni yo bam shur dan gitu kan yo ban thiet ya kabam kasha fried rice kunta tatel kada kiyati itu tinggi yo ban tiap ini sutu pamaki kiyati itu bijing bam kalong bijing mentoy ro nam ta itu kiba lese kiba mi yo bam shu akapor kebabian tinggi la ban tiap itu di bati surau pi ka thandai lat ka wei kedika jaka pedeng heart of the city te haga jaka pedeng hi hangta hi kedika jaka ka bakam pedeng hakaba bani dia tiat ko ai la ban sutu haki jaka shnong ini ki localities pula banong te segi duna kinong yadi henry haka jaka pedeng juga sorhi kibun kinong di ban ki babun hi kin let haka ta jaka kabalong ka jaka pedeng juga nongba de nak ta daw ko bangong hatu di ha nela kibun pagi hotel kiba wansa kibre kiba wan leng ki jela ni wat ni kuwi kiri itu ketika cakap pedang kaba ki la ban koi ki bre hakoi kalian pude mentang ade koi lagi cakap kaba la sang ki bre ki lawan dengan lagi wan kaba ni permit ki layas layas lagi jiniati ya kaba yang lagi jin bam ba kan kita lain kra ro ade koi ngila ban ong ade ka baar ha jin jadi ya tiat ka permit ladang ye kran sipang ka film hoi khandai lat ka inspired naki kato kani ki jingjia basisha ndrei kani ka film ka bangahi ngala mudur ro man penwan ro man baka bila menong kani ka kana ka bala mudur ro anta wat laki don ki jingjia ki ba inspired ni jingjia ki basisha ndrei kani ka kana ka bangala ringdur long ila banong kali kena kepala penwan dur rengkat bagi jinja di basisha
nganumla ban ong ki badan hanta andai kat kum kena jang melat ngala ban ong bakat deiru ka film ka ba inspire na ki jingjia ka ba sisi pi haga jingsnu jonga hi shimen ladon kilo ki jingjia ladon kilo ki incident ki bakta ya kane ka law and order ki bakta ya ka shong su shong sai ka government nang bakat tanat kulit kila ban takel kenya kita jingjia kila benar kilo jingjia ki bawan penra ki hura la ne penra ya kilo jingjia ki bakta ya kalau ada ka police department kadi ban la ban takel ya kita ki issue dan rai ban ong baladon kilo jingjia bahab ban khang lo ya ki bahab ban kamai jakpo lengba ka yati yathiet kum bang ngalakong ki bun pha kum ki ngaro ngala tip hagla experience ha kum hagatu kapor bagi show di ka film Thailand ki bun ki nong di jingdi kum na maulai yang ta ki don kum nong mensong itu ki di be ki ja la se ki la tre shitam ro chisni la shat ki ja ka do tinga su ba ka kalong ka jimun toy nam ta joki kalong ka jing im jet po nam ta joki dan re nam ta iwe jingjia le se ban ong ban hap khang lo sundon nam semua hap ni kata dari la dalam kita jingjia ke government ka ban la kan ban tackle iki news new di ban kem di ban kilo no ban keluar di ban kem di ban set patok iki kadi ban monra ika syong sai ko biang ban lada kadon ka cingtun huri hura ka pormen kita beri umde ban ela dan dari ban ong ban kata pada ban ong ba msha show ban di jingdi bandisha bandija permit tang nomor ban te jingjia nganga so ba kamlong ka badai ngi ka hap ye ban kiu shakmat ka hap ye ban ra ye ka roi ka par lada ka hap ye ka ban kiu shaprang kham tam le ku mangalong ni don kam ye kinong wan chu kai prathai kamut ban ong ba ye ta kinong wan chu kai prathai ngi ha ban yalam ni jings ni dan re ka di ban don kabam kababiang nam ta junki fi ting ngalau mangalau iki ladam ta usa kum kan usa kisa center point lane kisa majestic lane kisa hakino lo ki hotel gamarjan bat Thailand bat pilih jiwa ka permensi sya sora lane sya dauki bat kaban ki wan pai la se on the way kimpat ngan te ki kwa banyo ya kabam gadi sya bakin lekya te gadi bandon kin ka kabam gadi nam ta joki kabang ong kabam gadi kamut kabakongsan gadi kabam ki kan ngemut ban ong bagi haban ya di lane nyam tai kabam kabang pakongsan hagjing sisa pi syabar la kalong kum hadel hero ti ladangi kwa bam se kumta kan ka por khar bajero bidangi yo hi kabam kata hi ngidon kam mit kabam hi ka bagi lek wan kumang long ladangi ha ban kentiu hi ya kayo kuat kawai neki bata pakongsan kalong ya ka tourism bagi haban kiu syakman maka tourism kadi kawai ni kilat ke bala ai kam jam ya shibun ki samla ki baklam kam jam ki bubun ki jaka menta shibu pinong ki tenten kawai long ngalap ba khandai siteng ki restoran dan show asilong delada ki khandai siteng ki lakhang ki restoran delada ki turis ki ko abam nai ki ni abam kalong ka bakungsan mangindi bandon ye ki jingbam ki badi harus surok la bang iki ada don kita kinong kam sini tetkem iki set patok iki ndai ban bansha iki bakum kita ndai ban ong la don jingjia ibakum ni kumtai bakta kalau ada khang lo pada ya kede ki dukan kata ngam sngo ba kalong ka pada iki kata ka night life ngemut ban ong bakade bandon ki huri hura ki bandon di jingklumar ki bandon ki kam sniu ndai kidi bandon tang ki kam ki babhage dalam nomor undon we kindon be kilang yong hune yang tai te kilang yong di ban kiam ke di ban sepatok iki lada ki wanra iki no ki kam ki bahuri ura lane ki le iki no ki kam sniu kita ki belum illegal kita ngim ni ban sya dan rai ban ong ba tang nambar ba mla ban takel ki situation ki ba rit baria khangno da kapen i ba da ba kamut ka administration kamlong ka ba biang kamu melakin ban tackle kita administration tikidi ban lakin ban tackle kita ki issue namar ban ong ba don wi jingjia jap khang no ka kapau ba it's not kamdei ka balong kabala ban tackle kita ki issue
haba pi government kadai kata ka no sensyar ke kadat te hakaban syuaban shim ni kino kirai de bendapai pha nakano kakta nakano kaliang kakta te haban shim da ka jing start ke syuaban penshim ni no karai kum ka sarkar kalong kum ka kami pa da syuaban penshim ni no karai haban bisyar pha ke kadang shim ni karai yano kan kakta kadang shim ni karai yano kan aji mentoy kapan shim da kata jing shampang da jing start aban bisyar ni aswa bat ko kalau ni kum ke government ni kadi ban la hi ban takel yakin untuk isu ki bawan syakman mendai ban sulong klung kena kan isu ai ki rai klung kena kami ha government kadi ban long kepala ke ba shampang kadi ban pek nak baro kiliang kan kano ka basniu kano ka bha hoi lada ka don kano ka jing sniu te manohi ban appreciate kita jing sniu dei ban khang sunani ka bakum kita jing sniu dari isu bare pensim lo ada kawai ka step ke ba mla ban pediang de ki babun ki pai ba ya kata dei